Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kajingkali kalami menta Hato ka Sonam Raghuvanshi kadon jingyakut lupa ne em bat ki laingut ki Paralok banlet Honeymoon bat ukurim u Raja Raghuvanshi sha Sohra. Hadin prasni bakila Pynïap ya ka jingyatho shangkurim. Kajingkali kami ru baka Sonam kaladon jingyakut lupa bat kini ki laingut ki Paralok namar ha kapur bakahyar bat u Raja ha ka arpu arteri u jemang na maulakhyat shanongriat kidon bat yoi ya kini ki laingut ki shinrang bat ha kapur bakiuru ki layoi ya kini ki laingut ki shinrang. Kajingkali kami ru kat kum kajing suba ki pulit namar ka Sonam haba kaya kren pun la arsien kayang kamsha jingai na uraja hinre anda lawan uraja kalabu no ya kapun kale menle banpet ya kapun kane kajingi I baka Sonam kaya kren pun omtip la kaya kren bat kini ki laingut ki shinrang ki balak syakem ne kaya kren bat ki pahayeng. Kajing suba menta kalong baka Sonam yo kam damon banya tho bat uraja henre la bandon sa uwe usamla baka don jingedei. Kajing suba la penwandur namar uhumen uraja uvipin ulay thu baha kajing tho kadei kabala penbet daki bahayeng hasem tang ba kini ki arngut ki don jingya it kumban jupin kan mau ki bahayeng hasem ki layo banya le kementang kumba prasni bat uraja Raghuvanshi hadin ba ula dep ban Pynïap ya kajing tho shangkurim bat ka Sonam ha Indur Madhya Pradesh. Kini ki shijur kila Pynïap ya kajing tho shangkurim ha ka khat arteri ujemang arajar arpusan ringkat kajing pen kre pen krum kaba itanat ha ka khat waiterik ujemang da ki bahayeng hasem kat kum ki khobor balami ha Indur uraja Raghuvanshi ude ukhun ubayo bakot ude utpatre ha ki kam khayi hadin prasni kila sa bat ki bahayeng hasem kini ki shigurim kila rai banlet Honeymoon ne banlet Shanghai pangat shillong hadin bakila deb banya tho kat kum ki durki balathep ha social media lai I bakijing pen kre hagisngi kentiu kurim kini ki arngut kalong ka ba ipu ipeng namar ba ki dei ki bayo bakot lai I haki dorki ba uraja udan kajing le kemen bat ki bahayeng hasem ki badang pen kre ekasngi kentiu kurim jong u bat ka Sonam kini ki syukurim kila poisha gohti ha ka arpo trik ujemang bat kila let sa shalong ban shimwai ya ka skuti ban ya tang arngut shadu shamaulakyat ha ka arpo artrik ujemang kat kum kajing ethu ki ba ap baikali hadom lakyat kini ki syukurim kila poi ha ka por janmi da ka skuti da ka baseu Lypa tingka ka bai penyang skuti bat hiar shanongriat ban let kai ya ka jingkeng jeri ka balai mala ha ka step dong ka arpu lai trik ujemang kini ki shikurim kila sa ha ka homestay shipara kila mi no bat dan ki bayo I bakini kila ke shadom lakyat henre na do ka tekasngi omshim la labdien shu iki haba ki bahayeng kemyo opon shu iki kilas dang banwat banlet pentip shaki pulit henre kila yo jingtip bakaskuti bakinya kila penyeng hajan ka Gold Pine restaurant ka badan ha Sohra rim haba ki pulit ki SDRF ki emergency fire service kila wat ikini ki syukurim ha ki riat ki ram bat ki klau ka Sohra rim kim shim lalap kumta ki pulit kila let wat biang shadam lakyat bat nong riat hado ka pratarik ujlio henre kanehi ha ka por janmiet ka Sonam kala let pendam hakmat ki pulit ka Uttar Pradesh hadin bakila yo kem ye ki laingut ki shinrang ki badan kiti